Hello paralok baroh, hangne ngi don mynta hapoh ka madan Krishna Mini Stadium Smit. Ngi don ryngkat bad u president jong ka Seng Samla Mawmluh. Te kumba phi la tip bad ïohi ba ka Seng Samla Mawmluh kan pynlong ïa ka first invitation knockout football tournament kaban sa sdang shen ha ka 31 tarik mynta u bnai hangne hapoh madan. Te ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ka Seng Samla Mawmluh ryngkat ka jingkhot ka jong ka ban ïatreilang bad ka Seng Samla Sniawbhalang. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka first invitation knockout football tournament kaba sdang shen. Bad ka game ha kane ka sngi kan long hapdeng ka Ehrwiew pyrshah ïa ka Ryntih, kan long ka game kaba itynnad haduh katta katta. Ïa kaba na ka liang jong ka Seng Samla Mawmluh ruh ka la ïoh ban pynkhreh janai haba ïadei bad ka madan. Ngi skhem ba tak haduh katta ka sngi nga lah ban nang pynjanai bad nang pynpaka haba ïadei bad kane ka madan na ka bynta ka jingïaid ba kan long kaba itynnad. Bad ha kane ka sngi na ka liang ka Seng Samla Mawmluh kan pynlong ruh ïa ka lucky draw kaba kyrpang haba ïadei bad tang bad kane ka sngi. Te haba ïadei bad kane ka bynta nga kyrpad ïa u president jong ka Seng Samla Mawmluh ban pynshai bad ban pyntip haba ïadei bad ka bai entry, ki nongshop, haba ïadei bad ki prize jong kane ka lucky draw baroh kaba dei ha kane ka sngi 31 tarik. Hello paidbah baroh, sngewbha ban ïa wan lem sha kane ka tournament football kaba pynïaid da ka Seng Samla Mawmluh. Te mynta ngi don ryngkat bad u president Seng Samla Smit Pyllun hangne. Te ha ka 31 tarik ban sdang ïa kane ka game football tournament. Te kan kut haduh 1 tarik bnai ba lai. Tang kumta hi. Ki hep ki barin ki bud nuksa ïa ngi.